Tay ya ka jing tray jong ka jing post new jong pi but ka Prime Minister's Employment Generation Program. Ka scheme ka badon kam jong ka Sarkar India ban plilat bat kersyan ya ka jing tray kam la jong hakitan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing pensulori ki samla ha ka ri baro ka wei da ka bakentiu ya ka jing tray ya ka kam la jong. Ki jing mentoy. Ka baiseng ka bahe kalong Arpusan laktingka nakabenta kitu kiseng yakakam manufacturing sector, but shipo laktingka nakabenta kitu kibatray hakakam service sector. Kajing no senyang kinongyo jing mentoy. 100% hadu shipo persen naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakhat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass nakabenta ki project balakot palat yaka shipo laktingka haka manufacturing sector, but shipo laktingka haka service. Ki dulir badon kam ki kentup yaka wei kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Nakabenta ki jingtip bakhambanya, phone hakini ki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission Ward number 8 Oakland Road Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Nyo Pranon Nyo Meghalaya Khadi and Village Industries Board MIDC Building Upland Road Lankra Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR San San Riu Lai Director of Industries Government of Meghalaya Lower Lachmia Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Riu R San Lai Ka MDC jong ka Umsning Consituency kong Magdalene Saukmi Maulong menta kasngi lali ban ple pai ba no eki artli ki yeng ha ka Shnong san kilo kerdam kulai ki bakan thop ya ka yeng na ka penta ka ICDS center ka bala pentrailing ba na ka MGNREGA scheme jong usnam arjar khat khandai bat ka yeng na ka penta ka Ophis trekam jong ka Dorbar Shnong ka bala penmang na ka special assistance scheme ka bawan na ka ICDS ha ka jingshim khia jong MDC Hakane ka sngi lai sakhi lang do video jong ka Umsning CNRD block harangkar ka jingdon lang kino yelam bah khmat jong ka party PDF Umsning Constituency ke bakan thop yo General Secretary ba Dipol Rentathiang I General Secretary PDF Women's Wing I kong kentiu nong si uba Lansius Emli bat giwe pat ki dukhat jong ka party ka bakrai ka sngi ka bakamen ka sngi ka bakarpang haba ka Shnong kadam kulai san kilo kalayo ban sakhi artli ki jingple katai ka ICDS ka scheme ka bala baby sar ka sarkar kami bat kum juru ya ka Dorbar hall ka balangila ay kum shipenta na ka scheme nang tay na ka KHADC na so ban ong ban ay ko blay shika day ikinong Shnong kum juru irang ba Shnong kinong ki AC jong ka Shnong ki bala kham shong that mo man ka por la juan kendu yang banginya merging mot halor kabha kamiat jong ka Shnong ka thau ba ye phi kinong Shnong ki bla yasno ktilang ba penlong kat ni balong mentari ka jing dor ka lang ka jong phi ka jing ai men sim ka jong phi ba ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba job ya ka ni ka Shnong banginyo ban sakhi da shisha ya artli kumi kini ki program ki bakar pa ti kumi kini ka ICDS ru ko banginyo ban play men ne ka long ka ka bakar pang ka jing ai ka jing mentoy iki kena ki khlum ki bahbon rusnem iki long kemi ki bapun ba armed kumju ru iki long kemi ki ba aibun inget scam baling ba ka jing don jong ka ICDS kan kentiu iki long kemi ki khun kena kumju ru kan long ka jing kerku ka bakrao na man leng ba ka jing don jong ka ninga tharai kambu jing phi kanunu ka jing kanunu ka jing kandu ka jong phi ka jing trai lang ka jong phi kan long ka bajok ka Dorbar hol le shisha ka lalong ka bal amnul aslam kumbang along phi hashwa mene jong ka Shnong tiling ba ka jing don jong ni ka Dorbar hol ngai scam kan pensuk phi kinong Shnong haba pidan ni kanunu program ka baret ne ka bahe ka jing lang ka meeting ngait scam jing ai baret inlong I ba pediang ho na kama jong phi ginong Shnong tinga kerpa ro ye phi ginong Shnong ninya trai lang bat kinong mi khamat pengin kentiu ya ka roi ka par ya ka yo ka kot bat kumju ru pengin kentiu ya ka Shnong ka thau idan kam ya ka jinga trai lang ka jong phi tinga rum kanong mi khamat kumbanga jo ang ha ka por ngindon hasanda ka jong phi la ka long ha kanu ka rukom la ka long ha kanu ka liam tinga soban ai khublei sa shi sien ye phi kalum
ika jing pelat por ka jong pi ka pakordor kum ha ni ka por ye do yo banya don ringkat kum ni sesasi siung sopan ai ku belai kelum ye pi belai un ai ka jing kot ka jing khia ka pinya bah ka kam ka jam pinya yo ka met ka pakot pakhia ku belai shibon ku belai shia jam Kasun Enterprise katerua bat wanra Shopee ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat ra ying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo ha ke kamera ka bashispa san puar. Na kabanta banyo ya ki samba jhur bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rep jhur rep so lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rep na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Phams im nongpo mar persya ka Bethany Hospital nongpo lane phun ha ki number pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar saw saw hnreu nyo